khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Sengkmie mynta ka sngi ka 11 tarik u Nailar 2022 ka la pyllait paidbah ïa kawei ka kali kit nongpang ban ai jingshakri ïa ka thaiñ bad ka East Jaintia Hills District hi baroh kawei. Hashwa ban pyllait paidbah ïa kane ka kali kit nongpang, la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha kaba la sakhi lang da u Bah Dame Wanhi Rymbai uba long kum u kongsan ha kane ka sngi, u Officer in Charge ka Khliehriat Police Station u Bah W Nongtdu uba la long kum u symbud kongsan, ka MDC barim ka Kong Violet Lyngdoh, u President ka HITO Central Body u Bah Donbok Dkhar, u President jong ka HITO East Jaintia Hills District u Bah Deibor Rymbai, u General Secretary u Bah Sokini Dkhar bad kiwei kiwei. Wai ïa kane ka ambulance ne ka sngi. Ne ka sngi man ko ka history ïa kane ka HITO East Jaintia Hills, ha kawa ka da ïoh ka ïa kane ka kabu ha kawa pynïoh ïa kane ka kari kam kawi na kawa ai jingshakri hapoh kane ka thaiñ ka East Jaintia ka ïong i. Te nga kitbok kitrwiang wa kane ka kari u man ko ka kari kawa lai bait lai ryntih. Ïoh u poi thaw poi bhaw ko, ïoh u ai ka ïa ka jingshakri ïa kita ki bru kiwa em kam ïa ka. Te nga hani por u ai ïa kane ka ribbon wa u wai ïa kane ka sngi kane ambulance u sdang u pyrkam naduh mynta u sngi. Te kane ka kari wa kane ka shabi u ai ha u president yong ka HITO East Jaintia Hills.